ki kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngakren hang ne menta om tang kum ka sing bhalang Henry kham tam kum ka khun lene kum ka lokal jong kanar po eleka ka baladap setang da ki cement plan sudah hak ba kamariang kala jot lut ki kiwa ki la sniu lut Henry pedeng kat kene ke jing sa penjot jong kamariang na ka daw jong ki cement plans ngio I ba ka Ministry of Environment Forest and Climate Change kala ay ka environmental clearance ya ka star cement bahkan ti ya Mawshun hang tei ha Brichyrnot klaim da pelong ya ka public hearing da ka ba pelait ya ka na ka jing pelong ya ka public hearing kat kum kane ka clearance lai tho ba ya ka recommendations lai yo na ka Meghalaya State Pollution Control Board DC jong is the hills ba na ka Tanat Forest Department Handre kini baro kini tang ki ba pau kerteng ka main recommendation si kadai jong ka Sorkar MDA kaba la penyet tang di ki arngut ki sipara kata Chief Minister Konrad Sangma baru Power Minister Jen Sangma bat kinong but jong kipat kidai Home Minister Social Welfare Minister Deputy CM kibere kinong mikmat jongi jong zai penru khasi jongi hakane clearance la ong hakata clearance pa ka Forest Department kala ay ya kata ka recommendations lene ka forest clearance jong ka kum ka sakhi ba there is no habitation in the mining list ka bamut ba amdon jing thau amdon merat amdon mereng ke beim ha kata ka caka ka batmu banti ya Mawshun kumno ka forest kanut benthok hadu kan ni kat kete ka lau ba ka lau san kat kete ka khlau ka bahe bat ka jing jengai jong ka narpo wildlife sanctuary kalong tang kumba 10 kilometer tam ai na kete ka jaka ka ba thmu banti yo Mawshun hato kimrat kinam im hak te ki jaka amdon merat ba im hak te ki jaka amdon kita ki jing thau ki ba im hak te ki jaka handai ka Forest Department hak jaka bakan yada ya khlau ki petap ki jongi hak jaka bakan keren jakne ki ki ba ta ka mariang kalong penban kanong ay mensim kanong penjot ya kamariang bat laong ru ba ka Meghalaya State Pollution Control Board rangkat baru DC tong Eastern Hills District kila pa kita ki kot kisla ki jing thok ki jing tar ki DVD ru sya kane ka ministry bat lakar pat jur ya ka ministry bahkan pelait na ka jing pelong public hearing halor kate ka propose project jong ka star cement da ka baki base ya ka EIA notification arajan riu Handre ngakwa ban bu gajeng keli bat pando gajeng pensai na DC jong Eastern Hills District na ka Meghalaya State Pollution Control Board bat na ka Sorkar Jylla kibakum kino kita kikot kesla kibaki pak sop kibaki pak tu ya kita ki written submissions sya ki ministry tang ban yo ban penurlong ya gajeng temu jong ka star cement ka company bar Jylla ka bawan ban penjot di kamareng jongi tang damenta ban penurlong ya jeng kwa jeng kai jeng temu jeng ka ban yo ti yo te Mawshun hang te balai ki len ya ke jeng Shah balai ki buri ki jeng Shah ba kinong persya kim dei tang kita ki banabar henry ki lokal mano badai kita ki lokal hato tang kita ki Brichyrnot ki badai ki lokal mangi kum nong song jong kanarpo eleka ngim dei kita ki lokal kat kate ka mining ka bahe hang te ha Brichyrnot ka ban kebalak ban penurlang da kabatang yaki blasting na mentaban tiyo Mawshun hang te hato kan kita tang ya kita ka Brichyrnot kalaan ban khang ya kita ka air ya kita ka pollution noise pollution lana kita ka air pollution kabami nang kita jaka kalaan ban khang ya kita ka waste jong gitu ki cement factories ban nam tuj sakawa ki kiwa ki jongi lada kila balek kumta te hooj ngap tang ya kita ka tang concern jong gitu ki trash no hang to hanre kat ba kim la ban le ya kata kim la ban khang ya kita ke ngi ka wai sengi kum gi nong snong jong kan narpo elaka ngi don ka hok ban keren ya kata namar kane kam de bakta ka tang ya kata ka Brichyrnot kam de ka concern tang jong gitu ki bri ba syong hang to kan diat ngut hande ka kata ya barok ki snong tiberan na to ka thain jong ka narpo elaka haduk laisin ka public hearing jong ka star cement kala pulom na ke daw namar ba ki persya ki pejba kita ki pejba ki dei
mangi ki local mangi ki khun jong ka narpo elaka ha ka first public hearing jong ka khat khandai trik benai ba shipeu arajar khat khandai ka first public hearing ka bala pelong hang teh Brichyrnot mana ba persya kin rusnong wa lukha ki dorbar snong jong kineki berana po ka elaka narpo ki riu shimet bat kumju ru kineki sing bhalang bat kini kising bhalang ru kidai ki bahab apo narpo circle jong ka narpo elaka jongi ka second public hearing ka bala fail ka bala thmun pelong hang teh ha lum chnong manawa persya haga arpu haka ne ka lakawai trik u January arajar arpeu ki ba persya kidai ka dorbar snong lum snong rangkat bar ki rushimet ki pajba ki bari ki kun jong narpo elaka kumju ru kini kising bhalang baper ki dan concern nam ta kayap im jong zat benriu bat ha kene ka third public hearing ka balai ka ba la dep pelong hang te ha la thmun pelong hang te cleariat ha ka arphoi trik banai ba khatwai arajar arpheu ki ba persya ki dai ki ju ki khun jong ke elaka narpo ki ju ki ne ki seng bhalang ki ba dei na kene ka thai jong ke elaka narpo jengi harangkat ka dorbar nong jong ka semplong ka bala dep ru ban ai ya kata ka objection jong kai ban pen pau jeng persat jeng kai wat seduk sitai cha Meghalaya State Pollution Control Board namar ka snong semplong kadai ka wai ka bakta na kadai ka jengjat na kadai ka jengkta ya kadai ka wa lukha namar kini ki bru kidai ki beim ha kadai ka wa te ngako ban bu jeng klip balai ki buri kadai ka jeng shisha kadai ka jeng shisha barok ki ba ladap yo ilut balai kadai ka kini ki bor badai pek nadok ki district DC kadai ka Meghalaya State Pollution Control Board Sorkar jong konrat sangma ki buri ikine ke baro bat ki pha sha kata ka ministry tang da kita ki documents ki ba ki bamdei ki jing sha ki badei ki bamdei ki jing sha handrai ki khem tho ba ya ka public hearing om shem la ban pelong namar ba ki brew ki oppose ya kane ka propose project but balai ba anda propose da ka bormet hang te ha ban pemplom sendon ya ke public hearing namar ba ki sithi la tho da ki peuteli kado peuteli syuk ki sithi la dak tho na ki sing ba per na ki rushimet na ki bru ki berung concern la pha sha ka Meghalaya State Pollution Control Board la pha sha sarkar jong konrat sangma la pha sha chief secretary ka jing persya kamde tang na ka balik ya kata jaka batmun pelong ka public hearing handre official letters la kan teli shu la pha sha ka Meghalaya State Pollution Control Board la pha sha ka Sorkar konrat la pha sha DC la pha sha chief secretary but la pha hakaleng kita ki bor badai pek na menta kene handre ke ka pa ki buri e kene jing sha baro ki buri e kene bangi kum ki bru nang te ni oppose ne ki klam pen syai kene ki klam ya thu syai kene handre ki ai tang ya kata ka local consent jong kita kisnong Brichyrnot ki beron tang khandiat ngut kat bada ki spa ngut ki bru ki ba persya ya kene ka propose project jong ka start semen padai ki ne ki rang ba jengi kini badot ki bor badai pek ki buri ya ka na ka ka daw hatu pidang la ban syania kene ka ukon rak sang ma ha ka aja kat pra election campaign jong ulai lap ba ka first agenda ka jong ka dei ka New Meghalaya lada ki pai ba ki jit ya ka National People's Party ka beri ka party jong on sa aya kata ka New Meghalaya yangi pleng mantala pausai ba kata ka New Meghalaya ka ba kata ka seng MPP ka la kular lang ba uno konrat sangma ka de gane ka ba ailat ya ka Sorkar Asam bakan sna ya ka border outpost hak ki jaka jong ka Meghalaya ailat ya kene ka Sorkar Asam bakan encourage ya ki jaka jengi bentu ben shim ki jaka jengi man ailat ya ka company Star Cement bakan ti yo Mawshuni claim dan kami public hearing ban ailat ya ki company na Jylla na metaban snai ga Hydel electro project hang te hawa umngot bat bun sa ki wai pat kita ki jingdet arsap ki jingdet tu ki jong ki ha kata kerting jong kata New Meghalaya pleng kane kade New Meghalaya saki bar ka ba khamla ran dat kham sosi ka long ba ka party UDP ka party PDF ka party HSDP kine ki bade ki seng rulum ki bangi ko pa ba rulum ngela khmi ranti ba bakin krane e hlor ki mat ki baye de ba kayap ka im jong pa ba handre ki neru ha ba ki don ka suki ba ki shong ki la klet ya kata issue zai ban ru jong ki la klet ya e ka ba ki ne ki pa ba ki rajit e ki kum ki nong mi khmat kila kat kena kei baro ki sngap jar ki sngap man ki kram perwa ki kram kuslai ki supek ya ke ba kana ka Sorkar
MDA hapok gajing lam jong NPP kam tam hapok gajing lam jong ki arngut kita ki beregi shipara kila shu snap kila shu longkum kita babut na todong jong kini ki arngut ki nong yelam jong kane Sorkar MDA kane kolong gajing la ran ke badu kata-kata ya gitu ki nong mi khamat ki bedena ke seng rulum kam tam ki bala judan mentaru hari kam seng bahalang handre anda gila poe ke shuki pede kila shu ngap jar kila shu pet kaya ke kane ke jing ke bakal jat beruji ke syak yu rot ke syak nyon ben